Na kadau ka jingteng uslap banhap hapo gajela haduk menta kasngi. Layatu ubah nega step ka arpa arteri ujilio ar hajar arpulai. La pelong ya shibenta kamadan joka PA Sangma Stadium kabadan hanong ba tura kabadang supli rusyan da umentri rang ba kajela ukonrat Sangma. Kala tua no. Na kidur bat ki video ki bala sapriang ru ha ki WhatsApp ngila ban saki ya ka jingtap ki kendau ha ki surok. Bat ki kali ki bala sakut bat syaban ha ka kendau kabala tua na ka nega madan juga PA Sangma Stadium ha tura.